megalayapost.news Kinong ilam sinong nagisnong boper hagatan marman kabadai kawai nagisnong kaput hapadeng ka Meghalaya Assam hariboy mentakas ngi kilalay banjurib ya kijingking ya kikalirit pala syara no haka umsaw hakini kikindat sngi bau labba ulater hakisnong kibadon hagatai katan lingba katai kijinglay jurib kite kinong ilam sinong kilayatu bagatai kijingking kadai kabala penun kam daki kanyo teli kisnong kibahab sya Meghalaya bat kilatai ya katai kijingking da kijingis nyang pisah hapadeng kipajba na Meghalaya bat Assam hakaba kijingtai jongki ya katai jingking kalong na kabanta bansung kalit kawan bat kakit kaba hapadeng kibriu kibasyang basa hakiti kisnong kapur bakinya lingba katay kawa kupli katkum kajingya thu uba komen ingti rangba snong kulia bat ubadai ru chairman kasenjuk kirangba snong marman circle uloong bakatay kajingja basyara umsaw ya katay kajingking kadai kabalaja hakar photarik mentau benai hakaba kajing syara umsaw ya katay kajingking kelawan ra ajing e hakalit kawan kipatba namar kadai kajingking kabala penun kam da kibriu ka Meghalaya bat Assam habakali hatula don em kibriu sarkar na Meghalaya kibalawan jurib ya katay kajingking kabala syara umsa uba komen ingti uloong bakat hadu menta dan kibawan Henry Deitang u Dr. Tapandas MLA ka Dimoria ka Jela Assam ubalawan jurib hidalade bat ubala penyo la jingerap ikipajba bakinyo snashwa da kajingking si bat kabalong tang baniat briu di don hangne hagsnong rung sahab hiu i gane ka jingking kabala sa rat daga man hagane ka Simbaar kabala der mar bagawan ka labba kabahe no ke kene ka jingking ka bangi susna umi dagi dong susnong hi bangi panulkam benta ka kit kaba ka yeu ka hat abangi lek sa yeu ketelia na Singapore kene ka jingking panulkam baro kene sinong di badon markhab ka bordar hangne nadu kuswai kerta nadu kuliah samhru marman te hadin bala syarat daga kane kajingking inong sungsnong hangne ni seu jenjar kabdai ban ban lek de yeu kahat ban kit ban ba kimar ki mata ki jongi ban toy sa yeu te kane hakane por ki sna temporary dei lang ba kajing simkhya jong ne u MLA jong ka kamrup Dimoria MLA jong i Dimoria ba Topondas marmar hatu kasihi man si baar ipa gibriu gijung i ban wan spek ya kene gijingking wan dala deru ban pek ban moramak ya kene ka jingking temporarily pek kate gede gijingking ka barim ka ba isna yami da kinong susnong hi kine gi penthor ki i kene khap bordar ka ba kine kinong rep gijungi ila du sisa kine ki jingthung Kitap kijongki namar ba kitip kene gede ka penthor ba ki nongrap kijongi kila de thung hanre naga daw jong kene ka labba naga daw jing slei kala irotet no kene ki penthor ba kijongki menta dagi mut benthung biang ru kim don su taw sambai la ne kutia ting seu jenjar mo kene ka por te kajing karpat kijongi naga liang ka semjuk irang ba snong naga ne ka than marman circle ka long ba ka sarkar ikwa bakan simkhya khinjat hagabdei bat gine gilan ithan bordar ke jongi amar bangi ilong tang gi babik gi ba boys dang imtiep haga no ga department ke bangi haban approach ne badai ban likren mo ndeng ngi scam balang ba ginomi khmat gi jongi bat ga sarkar hi lang ba gane galat pathai khubor ngi scam ba kin simkhya kin pha ye gi department gi ba pher ban wan pek ban wan jingo naga benta jong kene ka jingjulor jong kene ki penthor ki hali ki jongi nin ki wan naka liang jong ka agriculture tang ba ki klem pentip ha yengi kirang ba snong manga ko mu charman jong ka sinjuk kirang ba snong nim da tip ha de kata ka daw ginong rep jongi ru kimyo ban ap agar kom ka badai ki klem pentip agar lenti ka badai te nim tip kat nungut ki bawan andre de kata ka daw ba ngi scam lang ba ka ne ka lat pathai khubor lang ba ka jingrap ka jong phi ka sarkar kan pe ker khimi bat kan pharu ya ka department bagin wan peglem kinwan jungo lem ya kine ke banta ke bala julor kinong rep impat don jing petip eru ha ki department aga ha Meghalaya jongi marba kane ka kadang surngat tang menin mentasni marba ka dap baro kane ka penthor ke bagum tu te mentasi hi kala i ba kala rat tu mar ba ka
yo gala he plat kan ka mo kan ka wa bordar de kata kadau empat lala ban pentip syaki handai nagaliang ka sampat mar sentip baga wan galap ba lapsan ki wan da MLA jungki hi ki wan ban pe kan ka jingki ru te nagaliang jungi ru ha ido mar pe hangne ngia im kum sipara imdon kano jiya seu jaj ji seu pher jimut ngia im sipara asam bat Meghalaya mar ki nongsung snong hangne ki badon nagaliang asam ki pentip saw MLA directly de kata kadau ki sim khya dalade MLA hi wan ban pe kan ka jingking te nagaliang jungiru ki sengu sibun ai wada ngindai ta MLA jungiru handrai sim ke jingkin klik ke bakrau namar ba itip bagane ka jingking kalong ka badan kambahan ka banta kikin ka ba ka yow ka hat jungi kabdai bat kata ni barabor ngi imsuk imsan hangne shwa bangin trei kano ka kam idon ka jinya seu thu jimut tenga thara 6% ba ka sam kan nom penwit namar ba ya long ya im kum sipara adu kam im ya long ka ju ya pher tang hagi development bat kane ka Kamrup district te kadawan kano ki brius na sarkar na po Assamru nagaliang ki senjuk irang ba snong badon hagane gathan in persang ban ra ka we ka jing sung thu jimut na banta jong gane ban sna na banta jong gane ka jingking then kadawan na kano ka bantaru nagaliang Assam nagaliang Meghalaya ru na banta development hi hangne ngidon ka we ka jingmut ka jing sung thu jimut thara ya gata kan nomdon kano jing sung kher nagaliang ka Assam ru MeghalayaPost.news